khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ka Meghalaya Arm Wrestling Association kan pynlong ïa ka State Level Arm Wrestling Championship ha ka 7 tarik u Jymmang 2022 ha KJP Assembly Hall, Shillong. Ka jingthmu jong kane ka long ban jied ïa ki nongïalehkai kiba kynsai, ki ban mihkhmat ïa ka jylla sha ka National Level Arm Wrestling ka ban long ha Hyderabad naduh 30 tarik u Jymmang haduh 6 tarik u Jylliew mynta u snem. Kumta kane ka synjuk ka khot bad wer ïa baroh ki gym ne riew shimet na kylleng ka jylla ba kin wan ban ïashim bynta ha katei ka lympung. Te nyngkong eh ngi wan ki long ba ngi kwah ban pynlong ïa ka Arm Wrestling State Championship hangne hapoh jylla Meghalaya, kaba ngin sdang 7 tarik May jong une u snem 2022. Namar lyngba kane ka jingpynlong jong ngi jong ka State Championship Arm Wrestling, ngin select pat ïa kito kiba jop ba kin ïoh ban leit shim bynta shapoh Hyderabad. Ka national, national level. Kan ban long naduh 30 tarik jong May haduh 6 tarik jong June. Te lyngba kane ka tournament kaba ngi thmu ban pynlong, baroh shi katta ngi la long ka, ngi la ju don kane ka tournament ka arm wrestling. Bad kiba shim bynta barabor ki long da ki arm wrestling club. Te mynta pat ha ka jingtrei thymmai ngi pyrshang ba ngin ailad noh ba baroh ki gym, baroh ki gym lane ki riew shimet kiba don sap don phong ban ïaleh ïa kane ka arm wrestling kin ïashim bynta. Khnang ba kan long kum kawei ka lad ban pyni ba ka arm wrestling ka dei kawei ka bynta jong ka sport kaba baroh kin ïoh ban ïashim bynta lang. Naduh ki samla, ki rangbah, ki kynthei. Namar nga tharai phi la ïatip bun ki kynthei ki la wanrah burom bha ha ka jylla jong ngi ha ka arm wrestling. Te kane ka dei ka kabu kaba ngi kwah ban pynbna lyngba kane ka office ba don burom jong phi. Khnang ba ka arm wrestling mynta ka la wan lei lei, ka la long kumba long ki football, ki la don sa ki I-League, ki la don kiei kiei bakhuid. Te ka arm wrestling mynta ka la don sa ka PPL. Kata kaba ki ong ka dei ka Pro Panja Pro Panja League. Katu ka dei ka league kaba ki long trai da ki Bollywood star. Kyrteng jong u dei u Parvinder Das bad ka Preeti Ghanjani. Preeti Ghanjani. Kita ki dei kiban organize ïa ka league baroh kawei ka India. Te kane ka la long pat kawei ka lad jong kane ka arm wrestling kaban pynlong, lehse ïa ki samla kiba shim bynta kiba don sap don phong kan long kum ka lad ai kamai. Wei la don ka league ka mut la long ka lad ai kamai jakpoh nangta kiba don sap ha katu ka jingleh arm wrestling. Te nga sngew ba nga kyrpad na ka liang jong ngi ïa ka office ba don burom jong phi ba pynphrang ba kan long kaei kaei kaba phin kham pynsngat ïa ki paidbah. Prize te. Normally te ka, kumba ju long ki annual state, ki snem ba la leit, ngi ju ai beit tang ki certificates bad ki trophies, whereas this time ngin pyrshang ka palat ban ai noh da ka cash prize. Namar ka por hi ka la ïalam ban pyni sha kata ka lynti. Body ba thymmai ngi da kyrpad ba ngi kwah na baroh ki district jong jylla kin wan shim bynta lut, baroh ki individual kumba ong ïa phi ngi kwah ba kin shim bynta lut. Khamtam ki club, kito kiba don sap, ki kynthei ne shynrang. Ha ki snem ba la leit, at the most da wan tang hynriew hynñiew tylli ki arm wrestling club. Kata ruh iwei iwei na ka district. Te ngim kwah shuh ba kan long kumjuh shi kumjuh. Namar ngi don ka mynsiem ban kyntiew. Bad nga ngeit lyngba kane ka jingai press conference jong ngi kumne kan ktik ïa ka mynsiem jong ki nongïalehkai kan kti kan. Affiliate jong ngi, nga tharai bad nga ngeit ba ngin nang ïoh ka fund ban pynbha ban kyntiew ïa ki samla nongïakhun ïalehkai kumti. Bad kumba shu ong noh, wat la ka dei ka jinglehkai kaba ym pat affiliate bad ka Olympic lane mo Olympic Game. Lei kaba sngewtynnat mynta ka la kylla long ka pro fight. Ka la mih kine ki PPL. Te kine PPL nga ngeit te ka jingïalong nongkynti kita ki Bollywood star. Nga ngeit kan long noh pat ka lynti ïaid jong ka jingkamai kajih, lane ka lynti ïaid ban kyntiew ïa ki khynnah lehse ba kin ïoh ka lad kamai kajih kaba kan ïarap ym tang ki ïing ki sem, dei kan ïarap pat ïa ki khynnah ban ai mynsiem ba kin nang don mynsiem shuh shuh ban lehkai ka jinglehkai arm wrestling. International naduh ka por jong ngi mynshuwa, i dei kong kata dei ka record barim bha. Iba la wan shaduh shapoh Brazil ban ïaleh ïa ka World Championship. I dei kong Anita Songthiang, nangta i kong Eva Kharbujai. Te hadien jong ki pat de ka la kham don noh ka break, hynrei la wan pat na ka liang jong i samla Margaret Pathaw. Nangta i kong ïa. Oh, Mipel Lalu. Nangta don i samla jong i Jirjar John Nongsiej iba la wan sha ka Asia level, nangta Banthrang Syiem, kito ki dei tang hapoh ka Asia level. Nangta don sa kine ki samla kynthei ba mynta i kong Badalin Kharbangar, nangta i kong Angel, kine ki la wanrah nam. Te na ka liang ki shynrang te dang poi tang ha ka Asia level. Te ngi kyrmen da ka jingïa shitrhem jong ngi kum ki nongpynïaid, nga ngeit ba ngin lah hi ban sa pynbha lane kyntiew shuh shuh kine ki por ban wan. Don kane ka Meghalaya Game. Te ka arm wrestling ha ka jingpynstem jong ngi bad ha ka jingduna jong ka jingtip ka jong ngi, ngim shym la lah ban leh ïakynduh ïa i. Te ym shym la kynthup ha une u snem. Tang ba verbally i la commit ba by next year in kynthup noh, bad ka jingkynthup ka dei beit ban affiliate ïa ka kynhun jong ngi, ka MAWA bad ka MSOA. Wat la ym pat don hapoh ka Olympic Game, hynrei ka dei pat de ka jinglehkai kaba itynnad, kaba create bha ïa kata ka attraction ïa kiba peit ba khmih. Bad ka dei ruh ka jinglehkai kaba wanrah nam wanrah burom ym tang ha ka national level, hynrei ka la wanrah nam burom wat ha ka Asian level, sorry, Asia level, kumjuh ruh ïa ka international level. Ha ki snem ki por ba la leit, khamtam haba ngi phai na ka liang jong ki kynthei kiba la wanrah nam burom ha. Te ngi sngewtynnat ba ngi sngewsarong, hynrei ngi kwah ba ki shynrang ruh ngi lah ban sei madan kiba lehse ban wanrah ïa ka nam bad ka burom, ym tang ïa ka kynhun MAWA hynrei ka ri ba ïeit ka jong ngi bad wat ïa ka jylla jong ngi ka ri India.